ka jing sha pendame ka ba pelong ya pi ban perkat ladang nga im kano kedur ngala banyo ya ka bening don bon jait ki briukum ne ki on hoy ngalong kristan compare ublay unang isne yanga ladanga im kano kedur haba ki briu ki jid banim kano ka kam kalam da one pai shautrai kalam da pidiang yautrai kalong gapop namar kata ke jimperkat ladanga im kano kedur nganyo ya ka bening but kum gini ki briu kim tre banle kano ka kam baba bad ki ang ladanga im kano kedur uble unsa pidiang yanga nganyo ya ka bening bait bad ladanga im hakapopru kam lele yanga uble un pidiang yanga henry kim tre banle kano ka kam kim tre banle jinyaseng kim tre ban kala ka bamun kim tre ban play ki pop kim tre ban yasulok bad ki parabange henry ki ong ngan poi bet shabane lada pi im ha kane ka jinglong ha ka ba perkat kumne pi im ha ka jingma da ka ba lepop pyrshah U Mynsiem Bd namar shisin bangilong kristan ki ba syayalam da U Mynsiem Bd ngide ban treshitam ban pinroy ha ka jimba bad ka jingkoid ya ka pop balai pyrshah U Mynsiem Bd kalong ki briu ki kintai ya ka jing shisha what hadin bakitip shai kadar kumno kideban im haka jingim ka jing shisha hangne kalong ka katino bale ka gospel but ka jingi kai ka bawan na ka balang halor ki sakramen halor ka jingim mensia ki kisngab bha kilong ki bastard henry ki ya tainia halor kane bad ki kintait no ya ka jing shisha bad haba ki snap ya ka tino bale kitip bade u bale ukren henry kim shimkia bad ki im halor ka jangaj perkat ka perdain janghi bad ki jingai no na ukris don bun ki bastard ki don ka sap bantip na don shadong but ki puliru Bible lese ne ki snabru ki jingi kai lese ki tip na dong shadong halor ka jingi kai janga balang henre ki im kum ki ba matla